Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini gelong ki kubor bamanta kasngi. Ka Tanat Meghalaya Board of School Education kelapan mi ya result matrik jong kesnam marhaja arkusau. Na kaliang jong joint director ke ambos uba M marbanyang ulayat ho ba ke ambos result haka matrik kalalong sankusan poin prapo persen. Kala kam kiyo banyak kesnam marhaja arkulai dalai persen. Hadu san busau hajar sispa lai sangut ki samla ki balai konya kini ke eksamen bat ki bapas ki long lai pau hajar aspa nyongut kabakot ru sya ka san pusan poin prapo persen ki skol ki bapau ha ka top 20 ha kani ke kenti ki kentup ru ya ka Saint Xavier Higher Secondary School Tura ka Saint Thomas Higher Secondary School Mendi Pathar ka Synod Higher Secondary School Shillong ka All Saint Shillong ka Saint Gabriel Upper Shillong ka Aerovale Higher Secondary School Tura ka Shangpung Higher Secondary School Shangpung ka Shillong Academy Don Bosco Higher Secondary School Tura ka St. John Bosco Boys Sora ka Laban Bengali Girls ka Nongstoin Public Secondary School ka St. Anthony's Higher Secondary School Shillong ka Lightdom Presbyterian Secondary School ka St. Khasi Higher Secondary School Shillong ka Hills Crest Secondary School Shillong ka St. Mary's Magzerilo Girls Jowai ka Sunny Hills Adventist Maliam ka Little Star Secondary School Baridua bat ka Christian Girls Higher Secondary School Tura. Na ki district ka West Jente Hills ka Don Bun ki wapas ka balakot ru sya ka nyobu pra poin lai kusau persen buat sa ka East Kasi Hills ka bakot nyobu poin kendai persen ka baduna ki bapas ka dei ka North Garo Hills ka balong tang arkulai poin pra persen ha ka bai dei bat ka center to exam SSLC hajala ka don chispa sanpo kendai teli Jengwan jong pi dan closure office ke jongi oi mentaski ngil ayo ban declare ke result jongka secondary school living certificate lan jong ke class 10 bat kum ju ro ya ke higher secondary school living certificate jongka art stream bat habangi pet ya ka percentage ke ba ki kena ki le menta kasnem ka don ka jing kio adu lai point prapus nyo percent na ka ba mention snem but ka percentage mentas nem kalong san point berapa persen. Dia lagi ngipet hitang ya ka percentage dong ki regular candidate nilai mentas nem ka poi hadu berapa way point 20%. Lapas bah ki regular candidate Andrei namar bag kompetitif dan kini ki unaffiliated schools ki bampat day ki affiliated schools. Dia ka percentage dong ki kadan kalau ka poi tang san point 40%. But kesapul down ya ke overall percentage ya ke 100% point berapa persen. Dewa la kataru ngas ngoban ai ka jingku blay ya but congratulations iki kena barok ki belale abha inong hikai ki kemi ki pa ki school barok haku we ke jala ke jongi but ngamla kram dai ku blay ru ya barok ki ba ya don menta nadu ke jing pen kre ya ki exams aduk ke jing penbit penbiang haduk bagi na poi uni puot bagi declare ya kanega result ha kanega ski ke pemerintah bat nganget ba ngan ai ka jingken ku kerdo ya ki kena barok ki ba lale bha kinang kiu shaprang ha ke jing pule ke jongki ndai na ke benta ki tu ki kena pat ki ba ha kan ke skenti ke pemerintah ki klem la ban yo e ke jing jump kinam dei banduk men sem kum ong haktien pareng ba the heaven will not fall kadum hap ka beneng wala pi lada pimla menta kesnem pin ki thmai good jengmut thmai bat nang ta bat de kre thmai kadi kesnem ke bementa ki kadang don ka chance ya kadi ke syllabus ke berim ru menta kesnem ke old syllabus ke ba pitip ngila introduce ke syllabus thmai menta kinang la ban yo ya de biang la shem snem kin sedang ban kre kot biang kin sedang ban pelet jengmut le se la shem snem kinang le khamba ya ke ai ke ba kila le mentah kata gade ke jing kata gade ke jing penpau ke jonga but nakaliang jong ka high secondary art stream but ka pass percentage mentas nem kalong prapho nyo point art kalong prapho point nyo pun real percent oh sorry kalong nyo pukandai point nyo pun real percent
Tengi dapat ya ki regular candidate ki la le bha ka poi hidup prapunyo penyat posan persen ki regular candidate. Rei namar kini ki non regular ki yo tang 20% tam te kala pull down but ka overall ka poi syakah nyo pu kendai poi nyo pun persen. Te kini ki kena arts jangka art stream lu ki la le bha o ni su thu bakin menta ka snem kin hap appear se ka CUET ban nganget ba kila le bha ya kam ta kataru but kin nang kiu shaprang ha ka jing puli jongki abaki continue ya ka graduation dan ki continue ya kinu ki jing puli ru kinang la ban ya shaprang but kiu shaprang ha ka jing pet jonga ngayu I menta ki kmi ki kpa ki nong hi kai ru ha ki jaka ki ba kham jangai na ka social long ka jongi ru ki la kit kya bai ka jing puli wat ki kena ro ki la su thu ba kapor kala day ba om day bangin shu ong ben shwa le ya le dep tang dep rukam rei kila don be ya kata ka men sim ben ya kun ka men sim ka ban ya treshitam ka men sim ka ban ki ba ang haktin pareng competitive spirit mo man ya le bali tang ki school national gin yo ka top 20 ngiru ngini ban yo kata ka rukam bat ngayu I hakal list ki dan ki schools ki ba na kiwei ki district jong ka jela ka jongi ki poi ha ka top list bat kadi ka pen I ya kata ka competition ka ba biang ba bat nga nang ai kublei ai kermen ru ki wei ki school bakin nang ne ba ki snem ki ban wan balada kini ki wei ki school kila balai ngi ngim la ngi ru ngi ban la kadi bandan kata ka determination kenang ba kila ban le ba nang ne shakmat kam don kum kata rei namar ba ngi kwa ya kani ka accountability and transparency kata ta ka bangi kwa ba baki kbe ki kpa ki khna ki nong hikai kin don be ya katu ka jing snowshania maka dan kanu ka jing le thurmur tingi la penmi ya kani ka rule ni kata ka policy ka bangi ong bangi ai ya ki photocopy jo ki answer scripts ya kini ki khna ki bakwa ki ba don jing atatin de kila aban apply hapo arpusngi nadu kasngi ka ba penmi ka result hapo arpusngi kai kata gadi ka window period ka bagi bu 20 days kila aban apply but kila aban page daladehi page lang bat ki kmi ki pa ki men page lang bat ki nong hikai hangnu hak le hakanu ka benta le se kala biang undai ban ong ban don jing duna bat hakajing page ke jongai ka experience ka bang shem hakidi ki snem ki balade Kimang shumi ka result laga long ka science stream ka commerce stream ka arts la ka secondary ru ki pun ba ki bawan apply ka photocopy ki dan ka por ka badan hadu shispa ngot ki bawan shispa tam ki wan apply nrei nilabu ka kendon la da pi kwa ban pha re-evaluate bad de ya kata ka scripts ka ba phim ba phi dang I dan jing kermen ban yo shu pila ban le ya kata hapo lies ni ba pila yo ya ka photocopy of answer scripts but ndang ila check ba tang kendiat ki bawan apply pada ya ka photocopy dan ki badan tang shipho got dan badan prangot long hakata gerkom te hang tu ngisu thu ba I kena anda bakila yo I ya ki answer script baki tho kila so hun ya gerkom ai marks jong ki kena jong ki no hikai jong e baki no hikai ru ki kila le bnya ba ya gerkom evaluation ke jong ki bat ngim ju kham dan kata ka jing thurmur hakano gerkom